Kublai ya pi bara kalsupa ya pi ginmen ki para ba kamtam pi samla ki pas ngap ya ne ka program ne ka por. Keteng janga ka de James Wardry, the elder jang ka balang Hong Kong Adventist International Church. Men magadam arhun riu snem ngala mi na rikasi bat menta ngala palat riu hun riu. Te lara dan jingtut hakurukam kren jonga kremen bapin om yabat bapin persyang bat sungutho. Ka Shongkurim ne ka jingya poika la bo pen skem yaka do blay. Blay nong tau bakrau bor batip lut. Ukpa ubadan tang ka jing e namaki jing tau jong u. Unong shon namar kata ut trei persya yaka hakper eden bat hadin ka jing hap shaka pop ulan nyombor yaka leng ba kilat bapher bat sngi bat met. Hakini ki por jangi lele uther bor ba persya yaka nabar ban napo man penjenjar penkulmar pentrany penjot penkhlem rany penjam knap yaka kum kabaduna bat kabam larkam. O William G. Johnson hakakat jang u Jesus a heart full of grace ulong hakaperthei kaba ki jingedei ki pra lengkhat lengkai kaba shem jenjar long ke jingedei shikurim. Nangta upenakam dekat tim ngan penakam dekat tim pareng mak sotanat uang ba ka holy wedlock ka kela unholy deadlock but wedded bliss ka hier syaka nyamra jangka wedded mess ka jing Shongkurim bat ka long yeng long sem ki long ki badap de jing bagi ding pengkiang ki silok ya ganti na ka jing snau syaka jing bom da snau nang tawan sa jing bon kam bat jing duna ka por ki jing pang jing nyon ki jing ka kam ka jam ki kon ki bas kem ha ka man la jong ka jing hiran ha ka pisa pilan ki jing kuslai ki jing pe jing muat bakum ta ter ka khlem covid kalawalam kambon sho ki jing bagi ding pengkiang ya long ye long sem bagi jing long silok la pengkla sibon ya karukam im jangi haki yeng ki sem jangi kumta ka subject jangi menta ka janmet ka long ka Jingtehsong ha ka Shongkurim kumba ang ka jing Duwai ha sound of music. Let's start at the very beginning. A very good place to start. Solomon brio bastad tam haka history jang ka long brio man brio tho hak proverb lipo bakat pra bakat kendai chapang sauteli ki ba umla ban sngotho uang kalenti upukni hasun beneng kalenti upseng hau mau siang kalenti jang ka jahat haduriau ba bat kalenti jang ubriu bat ka samla habangi pet ya kawai na ki sauteli ki ba sngotho kadai ka human behavior mane ka jinglong jang ki brio baru ong kalenti jang ubriu bat ka samla hajing sisa habangi pet bhai kan ga khat ni la ban ong kalenti jang usamla haba uya kendo bat ka samla lane kalenti jang ubriu jang samla bat ka samla haba kia kendo lang ni ki balarang ba khlem artatien ngi kin mau yalade haki por bangidan hakato ka ayom haka menar lada pimpat ya kendo ngangai tapi dah jupek kai ya ki samla ki baki ya long kumne kila kumno kilong kumno kia kelasis pa prapo degree amdai ngan peninuksa wow kajing sting ki jat jong ki pan pendet ki kam ki jam nang ta da poi sha yin kloi da sum brasimet ru ki sum kle nang ta ki kliang ki jan nang ta ki sar yus nyo itana lade
banang ta om Jerusalem poi bechwa kapor nang ta ande ki kenduk ki lek kemno wow ka khamat ka bajam ba pho samrikhe wow karukam yang karukam kenduk jangki ong ka ten parang lady and gentlemen amdai kia pek mar khamat eye to eye kat ba kia kren kia kia mian kia jam kia selok kia peliu jengmut nang ta anda kia bam saot wow markel yang kia penpit snap anda dei kapor Malaysia restoran Malaysia bam usamla uble jingkang ba ubat bahkan rong ka samla banang ta shong haduk bahkan adep shong maka wow bakum ta ter kalong ka basyai kedar baki samla kitrang bagi snotenat bani kendo banyak donlang banyak sam yaki kana kijing perkat bagi jing ngau jongki ki bayang saudang ki tenat ya ka baki yo bat kim la khlem da ong ki kitai ki wa miet dur ka jing sedang ka lenti jong jing talong ka wat Solomon ngau tho Henry ublay nong tao pat usnguto Genesis ar khat pra dei ma u ken ubalapan yat ya ka kentiu kurim ka banung kong kumbang ini akren usaitan la sya ya ka no ka badai ka mati ka jong ublay nong tao kentup ya ka Shongkurim ba ka long yeng long sem ngim la yeng persyayo ngidei bandan haga liang jong nong bo ya ka Shongkurim uba long ru unong job nang ta ngidei ban pin klan ya Jingtehsong jong ni angut hau te iwei plus iwei ngin long shisha iwei ka jing long ka wei ka ban te ya bara angut ka ban ai ya jing kemen ba janai ban baskem haki kep jang ka jing ya per jing mut bas dang kiu ka jing klut cha jabeng kumba ong Willie ba Elaine Oliver ki director jang family ministries yang ngidei ban kan mau ya ka PPC model to ngi ya practice ya ka PPC model P pause ring min same suki shipau second P pray Duwai pan ka jing yarap no blay ban long jai ban bek ka jing perkat namar ha ba pi ke jing chit cha ka jabing pi palo ba pim tip ban perkat ba harukom ka badai C choose jid ya ka jubab ne ka lenti ban pen klan ya ka jing yadai ban pen tron ya ka kumba ki ayom ki kala ha kamariang ki Shongkurim ru ki ya leng ba ki ayom ha ka jing ye long ka wei jong ki ngide ban pediang ye jing kala namar kini ki jing kala ki long sibenta ba ka jing im hang ni ha perthai Henry halor ki ba kum kini ki jing kala ka jing ye Jingtehsong kala ba ka dei ban nang yai kiu lengkang Bteng ka jingkyntiew ya ha ka jing perkat jongi Bteng ka jingkyntiew ya ha ka jing perkat jong iwei bari iwei pat kani kamut ba ngangan khlo ya ilok janga in khlo yanga em kamut ka jing khlo Henry ka jing shisha ka long balada nga perkat bha ya ilok janga nga perkat bai dei bri ba bhai bri ba krishani nga bri ba ya ublei la ai namar janga ka jabeng kan penuan ya jing ngau ai ha ka no janga kan penuan ya jing ngau tenat ka jing ngau buram ba ka jing ngau ha ka jo ka por ladang ya leng ba ka ayom ke batan ka ayom ke ba habanga kintiu ya ha jing perkat jonga kan penlong yang ban ngau ba ladang ye don lang
ngin la ban job ya kan ni jing bangin ya kan no iwe pat nganya sambat pihang ne ya jing ruai ka bang snot na ba ka bala ruai de forester sisters house nam ka kan dai spa prapo kan dai kiang kum ne ha jing ruai jang ki if God gave me a chance to do it all again I'd choose you again I'd choose you again of all the boys in the world I'd choose you again Barabangang arwai ya ibaki ilok jangang habanong of all the girls in the world I'd choose you again. Kabar. Bteng ya kiei bas ngotunat banyale lang. Hakapo bedang ya samla hakapo bedang ya kendut nongkong hakapo bedang ya samla wo ki bon kiei ki bangi sotunat banyale lang. Ngide ban yai Bteng yaki ngide ban yai Bteng yaki sao pu san snem menshua iwe te samla but we urang samla ki poi nung kong hayung mane shlong ban ya practice jing ruai namte balai ba kiwe ki samla ki kam slem te ne te la shong ha ka piano but urang samla ula le chakmat but ula sim yung microphone man ruai te tai de baki banga nile ruai item bang ruai but hado menta yidang yele kumjo lara idan mai ha kawe ka kamera manga kawe kamera teng ngi ruai ha ka jo kapor ya ka jo ka jing ruai how jo ki tengi de ban yai Bteng ki bangina skotnat ban yele lang kani gare tang kawe ka nuksa Tikum no pada ladang idan ki baya per bangi sotna pan le compare ladai way sotna pan chet biscuit chet cake iwe pada im sotna hendrai di ban Krishan jadi ban ai gajing Krishan dia se ban walam ya ban pen me ekading lane ban terlihat yang sini ne lane tang keting ke bawah sotna ban Krishan kani kalong ke badan kam kabalai Bteng ya karukom ya keren lang. Kumang ina keren ne haka basdang. Wow baki ya baki ya ke baki ya peg iwe markmat. Kalang ka itu na pan peg. Hendrai kadai ke bangi de ban yai Bteng. Willie but Elaine Oliver sasin ki angkum ne. Communication is to marriage what petrol is to an automobile. Neither your marriage nor your car will be able to function without these. Kajing ya keren. Kalong ya ka Shongkurim kum ba ka petrol kalong ya ka kali. Te kawenaki kanom la ban ya khlem ke petrol. Ka kali kanom la ban ya khlem ke petrol. Ka jinglong shikurim jinglong shi yang sistem kanom la ban ya khlem ke keren. Bangi dai bangi Bteng ya kerukom ya keren kum bangi ya keren hati por bangi nang sedang kajing ni dai bangi pek markmat ha bangi keren. Ini bangi pai we markmat bangi pai sakin riang. Nang ta jadi bangi keren back. Bangi keren hok. Communication kadai kawen nak line ke mga hikai. Wan yaki kena arit ru mahikai. Kumno bangin ya keren habangin ya menjur. Ndai ta masyu kedokti nang kata pibakla. Sengap ngan batai manga kam dei kumta. Communication kalong habangin ya sutu jengmo kalaban long kumne. Kay ba piang ka sngau dei. Dan gibentai ba sngau dei. Ndrei ngi dei ban le kumno la ngi le kumne pat. Oh shisha ngam jupur khat ita ba piang ma pi. Toh ladang ngi le sakum ne pi kadang ka jengburam kadang ka jeng kloy ban ailat ikiwe ban kren but dan ka jeng kwa ban pendem ya ka bai galiang ngidi ban kloy long jibla kloy ban sha yai wei pat ban penpau ya jeng sneu jong ki ban penpau ya ka jeng kwa jong i
cũng ta habang ya sam ya ki jing sneo ya sam ya jing kermen ya sam ya jing hot snew bagi jing kwa jangi wow ngin nang yai tip kambon sepang iwe pat sao pu arsnem mangabi baki at mentaro nang yai tip i bangapa jutip menswa sepang jong i kalang ke pasngotenat sakawe halor kanikamat penan kam ya ki jing biria penan kam ya ki thamula kebabiang am dei palat andai kebabiang haktin pareng ang humor wan nam le serious man la kapor habia kren kajing im kam dei tang ka serious kajing im jisu hapar budan hani hapar thei bon sen ulecha kabam khana ulecha kajing Shongkurim ulecha wow ulecha ki yeng ki paralok ban ya kren ban ya bam kajing im kam dei tang kaba kabatan kajing im kam dei tang kaba pan syua lo serious barabor penan kam ya kajing biria penan kam ya thamula ka babiang hama pia kren iwe pat sakawe kamat yai Bteng ya ka sur ka sngot nanat habagi kren kumba hakapor be nang kendot nengkong kumba hakasnem be nang yayat ang kiting kasi nang yayat penan kam da jo ka sur ho ki ayam ki kala hendrai kani ka sur kam deiban kala Urista Solomon uang ha Proberb katsan iwe ka jing pen pai ktin ka ba jem ka pen pai no ya ka jing bitar hendrai ka ktin ka ba ka pen ki ya ka jing dam ka pen kiu ya ka snam sha ka janar natangi do ya ka jing sensyari ka blood pressure ya ka BP ba ni kren klumar ka seba lap ka poi sa jing klumar kapoi sa jeng rumah. Hot ngide ngismu toru babon teng kalong kaba bangin penpai ketin dak bajem. Kidan kipor hot Henry ya kwa ban ong hane ngai la de ngam day ban ai lat ya soitan dak ba kwa bangan job ya kanik issue. Usoitan uang yang James habai mi kan bai baki menta mi tainia mere ban job yani je tainia mere ban job ya kanik issue. Henry ngadai ban sngap ya ka jing persa jong men sem ba khoi uba ong hanga James pide ban kwa ya ka win-win situation ba pin job ma pi marway Henry ba pin job baro arngot namar jong pi arngot namar ka jing day jong pi namar ka long yeng long sem jong pi baro ka basao Bteng gijing ele gi bakmen ne gi bakerpang habanang sedang wo ki bon ki barok ki bakmen kat ki bangile ni kemen ki long gi bakerpang ngide men yai Bteng ki hakapor bawla temen Solomon ula pechaden sya jing im jong ula persanglut barok Solomon ula yoklut ya ki barok ki bau kwa ya ki barok ka ba perteka yaro Solomon ula yoklut Henry haba ula pai sadin jing im jong ula smot ho ba jing im jong kalong Hebel ka kitin Hebrew Hebel ka bamut khlem jing mentoy baka bam larkam meaningless upunan kam yaktin Hebel lai po prasen haka kitab Ecclesiastes ubriu palayo alun adang syadang uong baka jingim kalong Hebel ka bam larkam baka klem jing mentoy baka klem jing mut like no haka bakut nomar art ligi eki uong haka Ecclesiastes kat iwe nangingken mau yau nong tau nongkong bat ka dekat bakat lai uong bangin chep ting yo blay bat sumar yaki hukum jong u nakwa ban kideu hang ne
Bashwa kini kikintin penuai jang u Solomon uai ka we ki jing hikai yang i. Ulaong ha ka kitab Ecclesiastes kendai im muja bas ngau bha rengkat bat itengah jong me iba me e. Shilen ter kisngi jong hani ka jing im khlem jing mentoi ka bau blei ula ai ha me hapo jong kasngi. Suaban poi sya ka jing pengkut bangin kenmau yunong tau ba bangin siap ting yu blei ba sumar hukum uang im ka jing im ka ba muja im ka jing im ka ngau tenat bat itengah jong me iba me e. Lani itengah jong pi iba pi lengba kisngi jong ni ka jing im ka bamantoi ka bamut ka jing im ka balengkot im kumno wala kalong ka jing im ka balengkot wala kalong ka jing im ka bam damantoi hadu kata-kata hendreng ini ban im ka jing im ka bam muja ka jing im ka bas ngau tenat bat itengah jong ni iba me e shilen ter kisngi jong kane ka jing em. Kum tangi dei ban yai Bteng ya ke jing le ki bas ngau tenat. Iba ki ban nga habangi le siki khon ni sai ong yaki to khon menta ka na phai sngi menta ka janmet e ki kseu ban ngi in pe mangi ki kseu phi ki angot phi lek kashwa phiman lek bash phi kwa phi lek zu khilek phi lek ya kai sha dukan lek phi ka mala ya bam lek phi kwa ban ya lek chong cycle lek kashwa phiman wat prakhat iki kseo wat khuslai ngin ri mangi kasen kong akmao Shongkurim bat I khon kanthei niong yaki bakin shong sabar lek kan no por compare tang sikinta kilawan pai te baki bangangi ras om bai kumta bai pia wan pai kan ni kloi ki ana o perkat ki kon te hading kata ngi imjusha ki wan pai kloi habangi simti mangi kseo ni kwa pi ba pinya Bteng ya ki jingle ki bakmen ni bakrpang haran lu kumta ngi dei ban pek kumno ngi la ban yarap ya ki kme ki pa ki sijur ki ber ki khon red ni ki ban rang ba ti baso tho bai kata ban ngin nek ban ong ya ki to pidan kasngi ba pila ban ai ki khon jo pi hangi ba pi kelek yai ka shalom shawa lek bam sa restaurant lek chano Bteng ya ki jingle ki bakmen ni kerpang. How about kumno shpang ki pastor pada? How risau pratarik arajar arpuar kadai kasngi songo yo pastor. Lada pi ki samla pi ki kharbalang pi dan pastor bari lok ki bedan konret skop ha kinma ek mang laong. Ong yo pastor ong mata kasngi sabatan to ka no pai sngi pi nginwan mangi ngin ri mangi khon jong pi. Pi kelek yai kai lek yele yaka e ka pila jule ka bawala me jinkmen bat ki kam ka kerpa larau pastor bat ilok kim dan khon pin le kam no na tharai ni la banong tong dan em ka sngi bangin ban mangi ni pun khot mangi ka yeng jong pi ini sar mangi ki jong pi ke pi hele ka jong pa pi kwa kaneri ka kam ram jong ni ban Bteng ya ki jine ki bakmen ne kerpa kado Duwai khlem dapot nang kong Thessaloni san kan nyo Duwai khlem dapot ar ngut lang pai show blay unong bo unong thao ya ka jing e blay nong bo nong thao bla bo ya ka jing kring ka jing itunat ka jing maya iwe pat pai show blay haba sijur lani wat iwe hero
kiei tia de shaka jing Duwai shit hem namar jing Shongkurim jangki namar ka Shongkurim jangki namar ka Longkurim jangki ki kamba kinjia baka long yeng long sem kan klan bakan scam bale namar ka jing Duwai ka penkela ya kita anot bagi jing mut jing berkat kan mekut tak jing ong jang ka Ellen White namar bangas ngau bagi jing ong jang ka kalong ka day shisha ka Ellen White ka ong hakimat berkat na ulum jing kerku slag ban repusan ka jing ai au Chris batang kanehi ka ban penla ka jing long shien ban long kumba ublay ula thao ya ka bakan long kanong ai ya ki jing kerku bat jingkyntiew ya ka long breu man breu ka jing ai au Chris batang kanehi ka ban penla ya ki sijur ban yai Jingtehsong menta lashai lashisngi pasaki bom jukut to blame kurko ya pi baro